Dr. D R N Nonglait, uba long uwei na ki nonghikai hapoh North Eastern Hill University bad uwei na ki nongïalam jong ka seng ki nonghikai ha NEHU, u la ong ba ka sorkar jylla ka la dei ban tuklar, la dei ban ong ei ei ha kaba dei bad ka jingshah thngan bad ka jingkhih ha kane ka skul bah. U la ong wat lada ka NEHU kam dei satia ka State University, hynrei ka dei ka Central University. Tangba ka NEHU ka don pat ha ka jylla Meghalaya. U la ong ba ka sorkar jylla kam lah ban shu ïeh ïa ki samla pule ba kin shu ïakhih bad shah thngan bad kan ktah shibun eh ïa ka koit ka khiah bad ïa ka pule puthi jong ki. Lehse kin ym rai ïa kano kano, kin ym pyndiang ïa kano kano ka rai lane ka jingpyntreikam jong u mynta shakhmat. Ka jingeh ka long ba kane ka university ka long ha kane ka rukom, students ki nang jynjar ban ktah kumno ïa ki. Lada ki bteng ïa ka jingshah thngan ka jong ki, haba ki la shah thngan mynta san hynriew sngi, nga tharai kan shim por ïa ki ar lai bnai ba kin khlaiñ biang. Te kumno kin ïaleh ki exam? Kine kiei kiei ki la pynbitar ïa ki khynnah haduh katta katta, bad ki nonghikai kiwei kiwei ki seng ruh mynta ki hap ïa ka ban wan shakhmat ban ai ka jingkyrshan ïa ki khynnah. Bad lymda une u VC u mih noh, u resign noh, lane lymda ka Ministry of Education, Government of India, ka weng ïa u, un ym lah ïa ka ban wanrah biang ïa ka jingïaid beit ha kane ka university. Te phi sngew ba kane ka sorkar jylla kan intervene ïa kane ka huri hara hangne hapoh? Ka sorkar jylla ka kam dei ban ïeh kumne. Ka la dei ban leh ei ei, namar wat la kane ka dei ka Central University, ka don pat ha kane ka jylla jong ngi. Kumno ka sorkar jylla kan shu ïeh ïa kine ki khynnah haba kumne ïa shah jynjar shah thngan? La bun kiba poi hospital, la sumar ïa ki, te hynrei ynda la pyllait ïa ki, ki la wan biang ban bteng ïa ka jingshah thngan. Te ngi i ba ka jingkut jingmut jong kine ki khynnah kiba shah thngan ka long kaba skhem. Ka sorkar jylla kam dei ban shu ïeh kumne, ka dei ban wan ban peit ban jngoh ïa ki, lane ban khot ïa u Vice Chancellor bad ban pyntip ïa kine ki kam sha ka Ministry of Education, kyrkieh eh, lymda kumta ki jingjia kiba ngin ym lah ban ïeh lypa ki lah ban jia. Halor ka jingbymtreh jong u VC ban hiar shuki, hato ki don ki bor kiba kyrshan shlyndet, ki seng niam lane ka lah ban dei ka pisa ne kaba pynlong ïa u ban ym hiar shuki? Ngim lah ban tip ïa kata, tang ba ngi i ba une u briew u dei u briew bym sngewthuh. Lada u dei u briew ba sngewthuh, lada um hiar shuki ruh, u la dei ban shim shuti, ban aiti noh hano hano, kumba ju long hi ha u senior most professor, ban peit shipor ïa kane ka university. Hynrei pynkhmih lynti na u ïa kaba kum kata, te lehse kam don ka jingmyntoi namar wat tang ba u mih nangne, ym don ba tip. Haba u leh ïa kano kano, ngi i beit ba u leh kulmar barabor, kren ki jingkren kiba kulmar suda, u la phla ruh ïa lade ba u long u briew ba shah shiliang, bad hangne hi u ong ïa kito ki kyntien, nga lah ban long uba shah shiliang ha ka jingjied ïa ki nongtrei. U ong ha ka ktien nongwei, I may have been biased in the selection. Lada u dei u briew ba sngewthuh u leit ong kumno kumne ïa kito ki ktien. Te haba u la ong kumta, kaei shuh ka sakhi kaba ngi dang donkam pyrshah ïa u, u la pdiang hi, u la admit hi, um don shuh ka moral ground, um don shuh kano kano ka nongrim babha lane ba shong aiñ ba un nang bteng kum u VC.